Ka lain kaba khadduh kaba ngi ïohsngew na ka gospel ba mynta ka sngi, kaba u Jisu u ong ha une u stad aiñ ka dei kane: Phim jngai na ka hima U Blei. Phim jngai na ka hima U Blei. Ïoh lehse kine kijuh kiba ma nga ma phi ngi kwah ban ïohsngew na U Trai ba un ong ne kynnoh kine ki ktien ha khmat jong ngi. Phim jngai na ka hima U Blei. Ngi hap ban kylli ïa lade, ko hynmen ko para, haduh katno shisha ma nga bad ma phi ngi jan ha kata ka hima ka jong U Blei? Ne ngi buh jngai ïa lade na ka hima ka jong U Blei? Ka shong ha nga bad ha phi ïa lade marwei ba ngi buh jan ne ngi buh jngai na ka hima ka jong U Blei. Ha kano ka rukom keiñ ngi lah ban buh jan lane ban buh jngai ïa lade na ka hima ka jong U Blei? Ym don ba lah ban leh na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga, hynrei ma ngi hi ngi hap ban leh, ban pynjan lane ban pynjngai na ka hima ka jong U Blei. Hynrei ngi ïohsngew u Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi keiñ ban pynjan ïa ka hima ka jong U Blei da kine ki lai tylli kiba ngi ïohsngew na ka gospel kaba u Jisu hi u ai ha une u stad aiñ. Lane ka dei ka jinghikai jong ka niam ïa ngi baroh ba ngin leh ban jan sha ka hima ka jong U Blei. Kine ki lai tylli ki bynta lane kiba ngi dei ban leh ban pynjan ïa lade na ka hima ka jong U Blei ki dei kine. Kaba nyngkong, ngi dei ban sngap ïa ka sur kaba U Trai u kren ha nga bad ha phi. Haduh katno keiñ ngi plie ïa la ka jong ki shkor ban sngap ïa ka sur kaba U Trai u kren? Haduh katno keiñ ma nga ma phi ngi kloi ban plie ïa la ka dohnud ban sngap ïa ka sur kaba U Trai u kren? Haduh katno keiñ ma nga ma phi ngi kloi ban plie ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ïa ka jabieng ka jong ngi ban sngap ïa ka sur kaba U Trai u kren? Haduh katno shisha keiñ? Ka Balang ka ai kyrpang ïa nga bad ïa phi kane ka aïom len kaba ma nga ma phi ngi dei ban sngap ïa ka sur jong ka jingkhot ka jong U Trai ban wan kham jan sha u. Na ka jingpule kaba nyngkong ngi ïohsngew kumno u prophet Hosea u la thoh ba phi la jan la jngai na U Blei lyngba ki pop jong phi. Phi la duh noh ïa ka jingkyrkhu, phi la duh noh ïa ka jingeh ka jong U Blei namar ka jingawria jong ka jingim jong phi. Dei namar kata ka daw mynta ïeh ïa kito, wan phai sha nga. Kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingkhot ka jong U Trai ïa nga bad ïa phi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, lada ngi kwah ban don hajan ka hima ka jong U Blei lane ban rung ha ka hima ka jong U Blei, nyngkong na sha me ngi dei ban sngap ïa ka sur kaba U Trai u kren, ka sur kaba U Trai u pasiaw, ka sur kaba U Trai u ai ha nga bad ïa phi. U Trai u kren ha ki bun rukom ïa nga bad ïa phi. U Trai u kren ha nga bad ïa phi lyngba ka sur jong ki nongïalap, lyngba ka sur ki nongïalam balang, lyngba ka sur jong ki kmie ki kpa ki jong ngi. Lyngba ka sur jong ki bahaïing hasem lane ki briew kiba ngi ithuh ngi ithaw. U Trai u kren ïa nga bad ïa phi lyngba ki jingjia bapher bapher ha ka jingim jong ngi. Ka jingjia ba sngewsih ka dei ka jingkren ka jong U Trai, ka jingpasiaw ka jong U Trai, wan phai sha nga. Ki jingjia kiba sngewhun lane kiba kmen ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ki dei ki sur kiba U Trai u kren, peit, nga ïeit ïa phi, phi dei ban wan phai noh sha nga. Lada phi ngop ïa kine ki jingsniew jong kane ka pyrthei, phin jngai noh na ka hima ka jong nga. Kane kaba U Trai u kren. Dei namar kata ka daw nyngkong na sha me, sngap bad to shahshkor ïa ka sur kaba U Trai u pasiaw lane u kren ha ngi. Kaba ar pat, kaba U Jisu u khot ïa ngi ban leh mynta ka sngi, ban jan shuh shuh sha ka hima ka jong U Blei ka dei kane, ba ngi dei ban ïeit hok ïa U Trai U Blei jong ngi. U Jisu u ong ba ngi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut ka jingpyrkhat, naduh ka bor ka jong ngi baroh. Tylli tyllan ngi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong ngi. Hato ngi don shisha ne em kane ka jingïeit ïa U Blei? Hato ngi buh ne em nyngkong ne sha beh U Blei ha khmat jong ngi? Ne ngi buh kane ka pyrthei ha khmat jong ngi? Kata ka top priority ngi dei ban buh ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Lada ngi pynlong ïa U Blei ka center lane ka pdeng jong ka jingim jong ngi, lada ngi pynbuh ïa U Blei ha khmat jong ngi, hashwa kiei kiei jong kane ka pyrthei, hashwa kiei kiei kaba ngi don ha ka jingim, te khlem pep ngi lah ban don hajan ka hima ka jong U Blei. Ka shong ha nga bad ha phi ko hynmen ko para. Ngi buh ïa U Blei sha kyndong, ne ngi buh ïa U Blei ha khmat jong ngi lane ban long ka center lane ka pdeng jong ka jingim jong ngi. Ka shong ha nga bad ha phi. Ym don ba lah ban ïarap ïa phi, hynrei kiwei ki lah ban kyrshan ïa phi. Kiwei ki lah ban pyni ïa phi ïa kata ka jingdonkam ban don ha khmat jong ka hima ka jong U Blei. Lyngba ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei, bad lyngba ka jingkyntait ka jong phi ïa kane ka pyrthei. Kaba lai pat kaba U Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin leh khnang ba ngin don hajan ka hima ka jong U Blei, dei ba ngi hap ban ïeit ïa ki hynmen ki para, ngi dei ban ïeit ïa ki para briew jong ngi, ngi dei ban ïeit ïa ki para marjan jong ngi kumba ngi ïeit ïa lade. Hooid, ka long kaba suk bha ban ong ba nga ïeit ïa u briew, ba nga ïeit ïa u nongshun, ba nga ïeit ïa kiwei, hynrei ko hynmen ko para, shisha haba ngi pyrshang ban leh kam long kaba suk, ka long kaba eh haduh katta katta. Ngim lah shisha ban ïeit ïa kiwei kumba ngi ïeit ïa lade. Ïa lade ngi ri, ngi sumar, ngi pyndap, ngi pynbiang, ngim kwah ba ngin ngop ha ka jingdum, ngim kwah ban ïoh ka jingpang ka jingshitom. Ngim kwah ba kano kano ka jingsngewsih kan jia ha ka jingim ka jong nga. Hynrei ha kiwei pat ngim lah ban leh haduh katta. Hynrei U Trai u ong ba phi dei ban sumar ïa kiwei kumba phi sumar ïa lade. Phi dei ban burom ïa kiwei kumba phi burom ïa lade. Phi dei ban pyndap pynbiang ïa kiwei kumba phi pyndap pynbiang ïa lade. Kane kaba U Trai u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin leh ko hynmen ko para. Kine ki dei ki lai tylli kita ki thong kiba U Jisu u buh ha khmat jong nga bad jong phi mynta ka sngi, khnang ba ngin don hajan ka hima ka jong U Blei. Khnang ba ma nga ma phi ngin ym duh ïa kata ka hima ka jong U Blei ha ka kher ka sngi jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, to kein ngin duwai ban ngin aiti ïa lade ha U Blei Trai Kynrad jong ngi. Ba ma u uba la khot ïa ngi ban leh ïa kine ki lai tylli ki bynta, ba ma ngi ruh lyngba ka jingdon ryngkat ka jong u ha ka jingim, lyngba ka jingaiti ka jong ngi ïa lade ha u, ngin lah ban pyndep ïa kaei kaba u hikai, ïa kaei kaba u kren ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi lyngba ka ktien ka jong u. Jar jar ngin duwai, ngin pan ka bor ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.